Ka jing penilai kai football ya kabala peniat da kerukom kapabu da kejing temu ban kentiu om tang ya kejing ilai football. Henry ban kentiu ya kinong ilai football ki ban ki senong baper. Ha ka ba ki kenhun ki bawan ilai ki dei ban long tang na kata ka senong ka bawan ban yasim bentah. Ye kene kelampung ilai football kabala tip kum ka inter village knockout football tournament. La penilai hamadan ilai jong ka senong Maukan Haribau district. Ye kene kelampung ilai football la peniat da ka Mau Pedang Sports Club. Hak jingi trelang bat keseng RBYF Maulan Union. Kumban syukdeu baha kene kelempung ilekai football. Kita nadu live art ligi kenhon ilekai jong kisenong baper. Kibalwan ban penrung kerteng ban yasim bentah. Bat kinong job na kene kelempung kinong peniat kilebu ru ya kesong pisa kaba silak tengka kum ka kusnam rengkat bat ke trofi. Kum ka jing sedang ha kene kesengi la penlong ya ke jingilang ke bekerpang ha ke bau ba tebor makri ubri orang ba senong jong senong Maukan ulawan poi kumu kongsan ha ke jing don lang jong ba wan kerlang nong rum ubri presiden jong ke NPYF umsning constituency kumu sembut kongsan nang tau ba PK kurba ubri orang ba senong jong senong Mau Pedang kumu nong syakot sungba bekerpang uba si maulong ubri presiden jong ke Mau Pedang Sports Club bat kiwe. Ubat tebor makri hapa jingkren kum kongsan ulong ba kamadan senong Maukan kalalong kamadan ka ba itenat bat ka biang bah bat ru ba ki jingilekai ba per laju penlong ha keneng madan om tang ke jingilekai football Henry la penlong ru ya ke jingilekai cricket bat kiwe. Henry watla nagaliang jong ki bor senong ke jubu ya ke jingkerpat sekinong mikmat ban pen bah ya keneng madan Henry om syampat layo ban wanra ya ki jingpen kela ha keneng madan. Kumtau labu ia kejing kentu ban ailam ia kejing tirlang bat ki bor senong rengkat bat ki samla ki bedai ki nong yalam jong ka sports club kenang baki kun samla kinang la bani lekai bah ha kene kemadan ki artli ki kenhun ki balai lekai ha kene kesngis dang kilong ka Maulan Youth Sports Club persya ia ka Sumer Sports Club ha ka ba ka Maulan Youth Sports Club kalalong ka nong job da ka ba thep shikol ia ka Sumer. Pihi baro habagi awan simbenta po senong Maulan Maukan igani kamadan baro ki yong ke itenat kajing he kecongka te Henry ke ipat kajing duna kababun ke ipat kara jing ban long ban yang kador bat kiwe pat ki jaka kumha ki stadium lene kita ki kita ki carpet grass ngimdon ni dan ako kepor menangani ang sunfish ngarang keren ni kata ba sibun kijing don kam hangne por riboy jungi de ngine compare bat smi jaka ngimpal long ye ni susa de tangman wan sim bentah hangne asnong laga de to namen ka basan paul ni ka masilak ondalakut kalakut te Henry lada ka doni daga doni daga mi stadium lene kita ki academy sibun kan wanra ka jing mentoi ini te masro ban kerpat bahang ni nami sikmati kumno ban penipu ban penwandur ya kini kamadan kejungi ni don kam kejing ya trelang kumbala keren meneri ba Anthony
mau markap jong aslong mau lain mau kan lesing ini awat ki perlok lesing ini awat kilat kilinti kumno bantre ban prio ban penbah ya gani kamadan kaban next kaban sawan kata kamun kamadan mau lain mau kan long kepala biang te pi kumba syuang nakopor skopori ka football kadai gawe om dei tang kaba sulom kam kai ka football hi kadai gawe kaba IEP yang jukot jingkia ka IEP mo la pi pendon kam hok sibun ki jumentoi ka piyo na ka football te kai football hi bat ki player ka tentu hangni ba pi de bandon kata ka akor ka burom bat ka jingya sya ka jingya mat iwe te PE haman lagi football haman di final ki ban ngile ges teng ki player football teng gilong klem akor ndala rem final le kin jutre shu banwan yang halain ru te nga terpat ba hagani ko tournament jongane ka madan poslong molin mo kan jungi ba kin don kata ka akor ka burom ka ba lada pirem lada pilong num luru pimpin ya kata ka jingilong disiplin ka jongki bat ka jinya sya apa pilih kai don ke jingya bakala hangni hangtai don kam ban yesha teng don teng ha ka football teng ki penibor ki pelong tau ki yeshun kata long company tanah habe de ka sport te ha ka ne ka janmit ka pamenta te nga ya karan bat i ba surwet ba inwan shakman tengah korpat ya presiden ba insim ya ka donation na kaliang kejong iba serwet ida penkreendre yong ba yin ai ha ka kerteng jong ka sport club jong ka mau khan terpat i presiden jong ka sport club jong mau pedeng hakini kisngi iba mentangi iba ka jing jele jong ki kam iba om ya hap apa ka imlang salang kijing di iba penbuat hamtam haki drugs ni iba kilalong sisa ki bakenrei hadu kata henrei ke jing kentu na ka benta jong pi ki kon samla jong baro arteli ki tim bat na ka benta itu ki tim ki ba nsai le ka hi kisni gonwan ka jing kentu kolong ba tokyar rai dam na kini ki jing sneu baro nang ba kalawe ka jong pi kanlong kanuksa ya kari bat ka jai benreu bat khamtam ya ki hap ki baret bat nga kenturu hakajo kopor ba ai ba kasap ka jongpi kandon hapdeng ki jing sngoret nyemdei balong ki bas nguhe ba ontang sula khampau ngin ngop no hakano kono ki jing penop ki basneu hendrei do ai ba kani ka playground lani kani karensan ka bapi yang mentah bapini lekai undai pat usok na benta kalawai ke jongpi kumbo pi mentah ba kakam lekai sport sukadei kakam ban penio kam yo jam nak benta ki kon ki samla ki jongi baro te nakarman scam ba lengba ini program ibarat hakani ka jamit inlong pat ka benta ka bakrau nak benta jongpi ki kon samla ngalajuan ban long jes haman di por ka football ka julong haman la por haman la ki benai naman ba tadi ka sport club ke bala ban penjai na kapor sa kapor tentang iba tadi ka sport club ka dei ka club ka ba kentiu ya ka jingle ka jong pi ki na baro bi ban ham ni snong ba kunjuru ham ni ka thami koi bro ka wei namar ba ka football ka dei ka wei na ki jingle kai ka badan kam nam ta jongi wit wei dan kam ban su tho i ka ni wei ka jingle kai ka sport ka dei ka jingdan kam nam ta ka simet ka jongi wit wei na ka ni ka sport kan a sibut ki jingman toi nam ta ka jingim jongi te ta don kam ni ya ka ban ya sakmat don kam ni ya ka ban troi sakmat nang bang yo ya ka jingim toi jung ba ka ni ka jingle kai ka jongi le penile kai ni ka tournament warga prize money kalau makham he babe yo ru ki player tang na la kisnam kamat ban penkiu
ya kila jom haman lagi senang manggapur ni bagadan ke turnamen bahaya donlang bagi player nabar ki player nasional ki dolat no banmi ban padir jom kisap lamar kiran kham ke duna halagi senang ki player dan kani kala kelenti ke player jom nasional haman lagi senang ke yo ban lekai magi wala ka prize money kadang kalau kamhe akan men scam ba ni ka organizing committee kala ban permi kani ka bisa bat kalabu ban krong ka tiket agar pak di ginongan pekai basko ba kumban pensilur di samla la jom bat no mia kentak ban thiet di tiket khlang ban ban kieu ya lagi jom ka jingrap jom pi agur ka ban pe football ka ban kieu ka sport club jom di samla ka kisnang mamarjan borok hai agar man ginong pekai kinang kambo ni ski banwan mangidon kami ke samla jungi ban penmelan ka jingi lakai football lalai hakino no ka jingi lakai mulai mentakawat daga sen ka jingem jong ki samla kadon ka jinga ka bakrau ka jing syatan telai hagi jingdi jingbam ji bapher abe ngira kelenti ngai ka jingdi drugs ka jingi kala kenrai balat namar ki samla abe gi shuti lagi don ki snong kimdon benta ge ki jingi lakai yo ban lekai yo ka jing sneo ka rong haki ai ki ski bagi kena jongi kibun belap met plat tang haki mobile kata orang apa di kalawai gabu ka jingma ya ki samla jong kalawai ka jai benriu lamar katu kamlei tambah kta ka jingbut jebot hat jong pi kane ka kta ki thiet ki jaw jong pi ka radiation nang tu ka khlang kan kta ki thiet ki jaw la sai la da pi cross ki ga san la ku snem hilong ki bre ki jai tu ki batlot lamar la trei ka radiation pi ka kta la da ki ja kai jong bi jing la kai bi chman ki football ni kino ki sport ka pan khlang ya ka mat ka pa ka jong pi kajilang di start dengan kam la pinang mai ka football hila ban thawla ban plila ke bila jong ba video kam yo jam lang ba ka sport lengkap ba ka jingpule ka jongpi la pindon ka jingpule kata ro ka de ka khangla khanganti pi la pinang bale ka kanu ka noru lamar ki kam ki sha ki priang tang ki banang basta abangi don preng ka jingele ka don ka tim ka baram don ka bajok ndai tungin priang bola dengan job inang yai tur sekman balarang iram ru inang yai persang hak jingele kai jongi kumtang ang scam ru bagani ka jingele kai kanlong sisa ka jingtai tang ya ka long renyeng rei ya ka imlang salang knang ru bagadon ka bat mentarung i kibabun jiliang kani jingele kai ka play kilat kilti hakayu kam ke jam bakam tamru kam penimja ya ka jingim ka jongi we te kumtan kalian ka jonga kumruang ba senongi ngai kublei kerpang yang hilang iwei piwei ya ki balai snok tilang kani ka janmit nagamenta kani ka jinge trailang preng ka RBY bat kumjuru bat ka mau preng sport club ban ngai scam ru kanlong ka bajok ban ngai scam ru kanlong ka bai tenat bat ka baya bai ya duti